Kini kisah ayu kanjang ngam tip shu balay kumni mingi sepi lata tangda jing dum ya ka jing em jong ni nga su nga thar oman kasi balay kumni kanjayangi kakpo katngan kalatheli let bilang am yola sep kisni la shai de ken kun ngan bu hap liang jong pi sa tang shi khao u khao nga don hak di la no ablay kan thet nangi kong u kla kawan bangun yangi be sha jngai ka klam nari jongi bangin shong sok shong san malakasi ki hum saya malakasi ki pen kulmar jingmod yangi kubor basni Kimishimi Kidang jelay Dang mikiski Syale ben uduk bat urang li Syai kinong syarai basta jongi kapla kape kalatheli shiting karungam don banayapi syakrong kajna ukun belashisni syale bamho Silang kari lanu ablay kan thet nangi kung ukla kawan bangun yangi be sha jngai ka klam nari jongi bangin shong sok shong san malakasi
haspa o gala shirkei wat you ba pang u ba tlat om dan jing is nay om dan shong sung om dan shong nga da jing tin ha men sim ki kun ken thay kum u suri u ap tha ban yo pen jon sha ei ka ta ka ri te priu te play sha ei mat ti jing hi kai long shwa man shwa Giêsu cơn ấy tăng hà chính nhà thu khả na ô ba lê là nó kết nhân kết đến nhân sâu sen ấy cả năng start cả perthei nang isher kay sa tang ka way ka jing so nga siyam hapne imay nga jur ka klam bang sab hari jong Kabam na po kum krun na bam yo i Shisin kasngi kum kber kin mi bertay Kin her la her shajra Tang shipang kin her kin ham no i La no Changa